Ban nang pynïar shuh shuh ïa ka jingtreikam jong ka seng HNYF, ki nongïalam jong ka seng ha Ri Bhoi ha ka jingïalam jong u President u Bah Marcus Martin, hynne ka sngi ki la hiar sha Ri Bhoi Sepngi na ka bynta ban pynskhem ïa ki nongkitkam jong ka seng kaba la tip kum ka HNYF Patharkhmah Circle. Ha kane ka sngi la pynskhem ïa kitei ki nongkitkam kiba thymmai da u President jong ka HNYF Northern Region u Bah Marcus Martin, uba long ha kajuh ka por Vice President jong ka seng seng kmie, ha ka jingïasakhi lang jong kiwei kiwei ki nongïalam na Ri Bhoi kiba kynthup ïa u Bah Adelbert Nongrum uba dei u General Secretary, u Bah J M Khan uba dei u Vice President, u Bah Ïaineh Wahlang uba dei u President jong ka Byrnihat Circle, nangta u Bah Joseph Syngkli uba dei u President jong ka Kwinen Unit, u Bah Hastings Lyngdoh President jong ka Umsning Circle, u Bah Hermandar Wahlang uba dei u Vice President jong ka Jirang Circle, lem bad kiwei kiwei. Kum ka jingai mynsiem ïa kitei ki samla kiba la shim ïa ka rai ban pynïasoh ïa lade sha ka seng HNYF da kaba shim ïa ka jingtreikam bapher bapher katkum ki post kiba la shaniah ha ki, ki nongïalam jong ka seng ki la ai ïa ka sneng ka kyntu kumno ban pynïaid ïa ka jingtreikam, khamtam ba kane ka circle jong ka seng ka dei kaba don hajan jong u pud ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Bad ka seng HNYF ban shakri ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Naduh kane ka sngi nga long u dkhot ba pura jong ka seng bad ngam ym shym kylla ne ïeh jynda ïa ki para ba ïatreilang. Kumta nga kular ba ngan shakri. Ïoh ba phi ong ba ka seng kaba ban ailad lane ban ïoh rung khlieh, ban kamai lane ban pynlong stieh ïa ka ha ki kam myntoi shimet. Ngi don shibun ki seng bhalang kiba la kham rim ban ïa ka HNYF naduh ka KSU, FKJGP, RBYF. Phi dei ban sngewthuh ba ïa ka seng kumba u secretary mynne u la dep ong, la thaw ïa ka ha u snem 1996 ha u bnai March. Bad ki riewtymmen ki ong, uno uno lane kano kano ka briew kaba kha ha u snem, ha u bnai March, ki dei kita kiba wan long briew kiba don sha kata ka mynsiem ban kit ban bah na bynta ka khia ka shon jong ka jaitbynriew. Ki dei ki ban shakri, ym ki ban dei long kynrad. Phi dei ban sngewthuh, uno lane kano, uno lane kano, u lane ka briew ba la kha la pun ha u bnai March, dei ki briew kiba don bok bad kiba kylluid mynsiem bad kiba sngur, kiba aiti bad ym long ban pyndum. Kata ka dei ka lynti ïaid jong ka seng HNYF. Ka seng kabym ju ong lada shim kano kano ka issue, mano ong wei ar lai. Ka seng HNYF ka don ban ong, ngin hap ban ïa wei, ar, lai, saw. Ba mut ka don ka jingthmu ka ban ïaid lynti, ka ban leh bad hap ban pyrkhat. Ym dei ban ong rai kut la sniew ne bha ban shu ong noh wei ar lai. Tip ban ïaid lade ruh ngim tip. Bad kane ka mat bad ka phang kaba nga kren ïa phi, balei ngi ong ngi don saw tylli ki dak, ka mut HNYF. Ban shim ïa ka lyngkor kaba sdang, ka mut u H, u F ba kut, ngan kren beit ban trei shitom ban pyndep ïa ka kamram lyngba ka jingthmu bad ka jingthrang. Kum ki khun samla ha kine ki juk ki jong ngi mynta, hateng hateng ka jingrung seng bhalang ngi i pynban kumba ka ïalam bakla ïa ngi. Ka jingkhmih lynti kaba ka seng bhalang ka long ba ngin poi sha kita ki high level, ba ngin poi sha kita ki trok ki dewïong, ba ngin poi sha kiei kiei shibun bha ban shim kabu kum ïa kata. Hynrei kum ka jingïalam President ba rangbah jong ngi, kum Bah Marcus Martin, man ka por ngi shah hikai ba kum kita kiei kiei ba ngim dei ban khmih lynti da lei lei ruh em. Ai ngin long u nongrep nongkha, ai ngin long rem u rep jhur, ai ngin long ki nongthungkait, ai ngin long kino kino kiba rep ïa ka kam lajong. Hynrei compare da ngi dei ki nongrep lane ki nongbylla. Tang ba ngi dei ban don ha ka shatri jong ka HNYF ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, khamtam ïa ka briew hangne u trep. Te nga sngew ban ong ïa phi kum ki khun samla jong ka Phadar Khmah kiba nang shim ïa kane ka lyngkor ha kane ka sngi ban sa pynskhem noh ïa phi kum ki nongkitkam jong ka HNYF. Nyuma ïa kaei kaba u president u la hikai ïa ngi na ka por sha ka por, nga kwah ba phi ruh phin shim ïa kata. Kam dei ba ong ba hadien ba ngi la long kum ki seng bhalang, kam long shuh ïa ngi ban trei lyngkha, kam long shuh ïa ngi ban rep ki kam ha ïing ha sem, ba ngin shu ïa mih beit sha surok, ba ngin shu im ïa ka jingim surok, kata teng teng ka ïalam bakla ïa ngi. Te nga sngew ban ong, kam pher la ngi don ha kano kano kam kaba ngi trei. Hynrei na ka bynta ba shakri ïa ka ri bad jaitbynriew ngin mih shakhmat. Ba la dei ha kano kano, ha kane ka por ngi donkam shibun ban shakri ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi namar ngi la donkam shisha shisha kum ki samla. Lada ngim trei, lada ngim leh ha kane ka por, lano pat ngin leh, lano pat ngin ïoh ban shakri na bynta ka jaitbynriew jong ngi kum u Khasi hangne u trep. Mo, te nga sngew ban ong ïa phi, ngam da kren shibun, tang kine ki ktien ba lyngkot nga ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ba nangne shakhmat naduh ban pynskhem ba ngin sa ïakynduh da ka por sha ka por, ngin ïatreilang. Ba lada phi don wan sha Umsning, lada phi don kano kano jingeh, phin pyntip ïa ngi, ngin inform ïa ngi, lada ngi don jingeh shane shapoh Phadar Khmah ruh ngin wad ïa phi. Ngi long kum ki shipara ha ka jingïalam jong u president ba rangbah jong ngi. Te nga sngew ban ong ba la wat lada im don lang hangne ruh kum Bah Sadon Blah, u president ba rangbah jong ngi, uba sa ai ki mynsiem, sa ai ki buit ki bor ïa ngi kumno ban trei na bynta jong ka bha ka miat jong ka ri bad ka jaitbynriew. Shaduh bar jong ka sorkar Meghalaya ruh kaba dei ka border issue, kata ka dei kaba ngi sa ïakhun na ki por sha ka por, kaba dei ka border issue lyngba ka border hapoh Bangladesh. Te ngi ka seng HNYF kam da dei than kata ka seng kaba ngin shu ïeng ban ïa mih ban ïa kamai lane ba ngin ïa trei kano kano ka kam, tang ba ngin ïa myntoi shimet, ba ngin ïa myntoi ban ïa bsa khaw khun lane ba ngin ïa leh kino kino ki kam kiba pynjakhlia lane kiba pynsahnam ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin trei na bynta ka daw ba jong ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka jingtrei shitom bad lyngba ka jinglen lade ka jong ngi. Wat lada kumba organizing secretary jong ngi u la dep kren, wat lada ngi hap poi sha ki along, lada ngi hap ban shah kem ruh, kata ka dei ka mynsiem kaba ngin ym tieng, ngin ïaleh bad ngin ïatrei na bynta ka daw ba bad na bynta ka jingbha jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te kitbok kitrwiang ïa phi ki samla, wat khmih lynti kumba nga la ong naduh mynne, ngin trei ïa ka seng lyngba ka jingtipbriew tipblei, ngin ïa don kata ka akor ka burom ban ïa burom iwei ïa iwei, ym ba phi ong nga dei u president ngan leh katba mon. Nga ai ka jingkitbok kitrwiang ba phin ïatrei shitom bad haba phi trei ïa ka kam, ym dei haba ngi join ïa ka seng ngim dei ban don ka jingkhmih lynti ba kan don ka jingïohnong shimet lane ba kan don kano kano ka jingïohnong la ka long ha kano kano ka bynta. Hynrei ngi mih sha ka seng ka dei na ka bynta ka jingtrei mon sngewbha ban shakri ïa ka ri bad ka jaitbynriew bad khamtam ïa kane ka thaiñ ka dong ka jong phi hangne hapoh Western Ri Bhoi. To ai ba ngin long kum ka tibak ban ïada na bynta ka jaitbynriew bad khamtam na bynta ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Ba lada ka jingdon ka lang ka jong phi, ka jingïatreilang ka jong phi, ka seng HNYF hapoh Phadar Khmah area ka long kaba khlaiñ, ka long kaba skhem.